Ha ka jingïalehkai T20 hapdeng ka New Zealand pyrshah ïa ka Pakistan. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka New Zealand ka la lah ban pynlem ïa ka Pakistan da 21 runs. Bad lyngba kane ka jingjop ka New Zealand ka la tam ïa kane ka series da 2 la not. Ha kawei pat ka jingïalehkai T20 hapdeng ka India pyrshah ïa ka Afghanistan. Ha kane ka jingïalehkai ka India ka la lah ban pynlem suk ïa ka Afghanistan da 6 wicket. Bad lyngba kane ka jingjop ka India ka tam ïa kane ka series da 2 la not. Ha ka jingïalehkai Super Cup hapdeng ka Mohun Bagan SC pyrshah ïa ka Hyderabad. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Mohun Bagan SC ka la jop salit da 2 la 1. Bad ïa ka gol pynjop ka Mohun Bagan SC ka la ïoh ban thep ha shuwa ban kut ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 90 plus 2. Ha kawei pat ka jingïalehkai Super Cup hapdeng ka East Bengal pyrshah ïa ka Sreenidi Deccan. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka East Bengal ka la jop salit da 2 la 1. Ha ka jingïalehkai AFC Asian Cup kaba hap ha ka Group C hapdeng ka UAE pyrshah ïa ka Hong Kong China. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka UAE ka la lah ban pynlem suk ïa ka Hong Kong China da 3 la 1. Ha ka jingïalehkai kaba hap ha ka Group D hapdeng ka Japan pyrshah ïa ka Vietnam. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Japan ka la lah ban pynlem suk ïa ka Vietnam da 4 la 2. Ha kawei pat ka jingïalehkai Asian Cup kaba hap ha ka Group C hapdeng ka Iran pyrshah ïa ka Palestine. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Iran ka la lah ban pynlem suk ïa ka Palestine da 4 la 1. Ha ka jingïalehkai Africa Cup of Nations hapdeng ka Nigeria pyrshah ïa ka Equatorial Guinea. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar shi gol. Ïa ka gol pynïakhaid jong ka Nigeria la ïoh ban thep lyngba u player ba kynsai jong ka uba ïalehkai na ka club Napoli, Victor Osimhen, ha ka minit kaba 38. Ha ka jingïalehkai kaba hap ha ka Group B hapdeng ka kynhun u Mohamed Salah ka Egypt pyrshah ïa ka Mozambique. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar ar gol. Bad ïa ka gol pynïakhaid jong ka Egypt la ïoh ban thep lyngba u Mohamed Salah ha shuwa ban kut ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 90 plus 7 lyngba ka penalty. Ha ka jingïalehkai Premier League hapdeng ka Everton pyrshah ïa ka Aston Villa. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki khlem lah ban pynkhih jar naduh ba sdang ka jingïalehkai haduh ba kut jong ka jingïalehkai. Ha kawei pat ka jingïalehkai Premier League hapdeng ka Manchester United pyrshah ïa ka Tottenham. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar ar gol. Ha ka jingïalehkai Ligue 1 hapdeng ka Lens pyrshah ïa ka kynhun u Mbappe ka PSG. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka PSG ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Lens da 2 la not shabar na la ïing. Bad ïa kine ki ar gol jong ka PSG la ïoh ban thep ha ka minit kaba 30 lyngba u Barcola. Bad ïa ka gol kaba ar la ïoh ban thep ha shuwa ban kut ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 89 lyngba ka penalty ba la kynjat da u Mbappe. Ka jingïalehkai Serie A hapdeng ka kynhun u Giroud ka AC Milan pyrshah ïa ka kynhun u Dybala ka Roma. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka AC Milan ka la lah ban pynlem ïa ka Roma da 3 la 1. Bad ha kane ka jingïalehkai u Giroud la ïoh ban thep shi gol na ka bynta ka AC Milan, kata ha ka minit kaba 56. Ha ka jingïalehkai Super Copa final hapdeng ka Real Madrid pyrshah ïa ka Barcelona. Ha kane ka jingïalehkai ka Real Madrid ka la ïoh shuwa ban pynkhih jar nyngkong tang ha ka minit kaba 7 lyngba u Vinicius Junior. Bad tang hadien 3 minit, kata ha ka minit kaba 10, u Vinicius Junior u la ïoh biang ban thep ïa ka gol kaba ar na ka bynta ka Real Madrid. Bad ha ka minit kaba 33 u Lewandowski u la ïoh ban thep ïa ka shi gol jong ka Barcelona. Hynrei ha ka minit kaba 39 ka Real Madrid ka la ïoh biang ban thep ïa ka gol kaba lai lyngba ka penalty. Bad ïa kane ka penalty la kynjat da u Vinicius Junior. Bad kane ka dei ruh ka gol hat-trick ka jong u ha kane ka jingïalehkai. Bad dei ha ka kylla miet, kata ha ka minit kaba 64, ka Real Madrid ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba saw lyngba u Rodrygo. Bad dei lyngba kine ki saw gol ka Real Madrid ka la lah ban pynlem suk ïa ka Barcelona da 4 la 1 ha kane ka jingïalehkai Super Copa final. Bad kane ka dei ruh ka sien kaba 13 ba ka Real Madrid kan ïoh rah ïa ka nam lahduh jong ka Super Copa.